Kani kedika All India Radio Shillong ka kubor ban puli shapida ka iba da hon ramdi kimat makong san jong ka kubor mentak stem lapan long ik jing rakhe ka World Red Cross Day haraj bavan Shillong jur ka jing shlei bat jing twa khendau klat arngot na ka jing ter ulap ba hari Khasi jantia bat yok priang ka ding pasok police station ya ka nam best police station ha Meghalaya. Lapan long ik jing rakhe ka sngi World Red Cross Day henen ka sngi halor kapang pedeng Be Humankind haraj bavan Shillong hakabak ulat ka jilla usatepal malik ubalong ru president jong ka Indian Red Cross Society Meghalaya ulalong kum ukongsan haba ajing kren ha ka jingelang ulat ulaong baka Red Cross ka de ka way na kiseng 3 months ngubha kabala rimbha ka perthei kabala ajing shakri bat jing mentosh ki million ngut ki brio ulat ula banjur ru halor ka jingdan kam bandan ya ka bensim ban ajing shakri ya ki para brio bat banya trailang bat ka Red Cross ulat ka jilla ukhot ya ki pat ba bakin pentamai ki jingkular jongki ka jingi trailang ban kershan ya ka Red Cross ha ka jing ajing shakri ya ki brio ula kentu ru ikinong shnong ka jilla bakin wan shakmat bat shim kabui ki program ajing hikai jong ka seng knang bakin long ki batip kumno ban pen kre ya la de ban ya le persha ki jing sniu bat ki jinglan shop ki bor mariang ulat pelat do ek Red Cross flag bat sa me ki sernat chiki life members batama jong ka Red Cross Society jong ka jela ha Meghalaya arngot ki breu ki la do no ela ka jing im jong ki jing ja ka bala ja na ka daw ka jing jur ulap ba hanen ka sngi ha ka we ka jing ja twa khandeu ka bala ja ka shnong jongsha East Khasi Hills district uwe urang ba ubala dan sau pulais nem karta ula khlat no pat ha ka we pat ka jing ja uwe ukhna ula khlat no hadien ka jing ban uwe uding ba ya ka auto rickshaw baki shong hapani tola hajan bernihan ya ki arngot ki weipat ki besong lang ha ka te ka auto rickshaw ke bala mensaw la penkit no sha bernihat PHC banyo ikijing sumar ka jing ter ulap ba hanen ka sngi kala penlong bandan shibun ki jing ja twa khandau ba jing shlei hari Khasi ba jantia ha ka bala dan ru shibun ki jing julor jong ki surok ki jing king ki yeng ki sembat ki jakarem la ban kedawro baka meteorological department kala dep ban ajing maham lupa bakan dan kejing hap slap ka banne hadu saw ne san sngi lenter Menteri ke Sarkar Pedeng jong katanat road transport and highways General VK Singh ula banjur halor ke jing shimkhia ban hikai ki brio halor ke jing shangan haki surong haba ajing kren ha ke jing play ke jing elang road safety conference ka ban rio halor kaman safer and sustainable mobility with innovations and technology ha New Delhi hinen kesngi ula ong ba ke jing tip jong ki samlai ki kendon nya kali haki surong bat kimat bokong san bayade ba ke jing shangan haki surok kan la ban penduna ya ke jing ja accident ha kari ula pen pauro bakari India kadon ye ke kerdan ka benengkong ha ka perthei ha ka bayade ba ke jing yak breu ki jing ja accident kali ka office jong ka Regional Outreach Bureau ROB Shillong rangkat bat ka Field Outreach Bureau Nongston henen kesngi kalapan long ye ka outreach activity ha JNV School Mauplang ka jing timu bakong san jong ka ne ka program ka long ban pen kan mau ki breu halor ka jing kong san jong ka jingle ya ka yoga ha ka jing embaman kesngi ukong san ha ka ne ka jing elang ulong OCH dinishan ubalong principal jong ka JNV School Mauplang bat u director ka ROB Shillong Dr. Engam Pamei ubala ajing pensngu tho halor ka jing don kam jong ka jingle e ka yoga ka jing embaman la ka sngi ha ka ne ka sngi la pen long ro ki jing yakop paper bat ki jing hikai le yoga palat shispa khandai folklore khandai pura ilap tali ki dawai inject covid la deban ai hakari hadu menta hapo jong ka nationwide vaccination drive katnat ka kot ka khya ka sarkar pedeng kala pentip bala deban ai palat khat sawlang la hajar tali ki dawai inject covid ka jingdan ki breu ki bala kot na ka covid-19 hakari menta ka long khandai phupra pon new saw na ka shispa hakawai pat kalyang ka Meghalaya la don iwei bayo ka covid-19 bat iwei bala kot no henen kasngi ka jingdan jong baro ki badang don ye ka covid-19 ha ka jilla kilong khatlai ngun kadi ku khubor kawan chapi na ka All India Radio Shillong Ikong ai nongrang Special Director General of Police Meghalaya Shillong henen kasngi ila ai ka nam best police station ha Meghalaya ringkat bat kasernot sha UBSI Philotius Lamare ubadai officer in charge ka ding paso police station East Khasi Hills district ha ka jingelang ka bala penlong ha police headquarters ha ka ba ka ding paso police station kala sha jit kum ka police station ka bapaka tam ha Meghalaya ha ka jingkhain ka bamanla usnem ke police station na ka banta usnem arajar arphuwei katkum ka jing bishar jong ka tanat ki kampo yeng ka sarkar pedeng
Menteri Ketanat Puli Puthi ke Sarkar Jelau ba la kemen remboi ulayathu ba watla ki college ha Meghalaya ki baya so bat ke skul ba nihu kimpat dan kamban board ya ke Central Universities Entrance Test CUET Henry ki Jakarta examen CUET kindan bed ha kani ke jela khnang ban ailat ki samla puli ki bala dep thep kerteng ban tho ya kani ke examen uba remboi ula ong ba ke National Testing Agency kala dep ong ban bu lightly ki center ha kani ke jela ban nakalyang ke jela ke kwa bala kumno ki de bandan habaro ki district. Menteri Rangba ke Jelau konrat ki sangma men ha kesengi palai ula khot ik jingyalang ban yakren halor ke jing pentri kam yak projek ban penkut yak wadut so lang shing habakren shikilat pathai kubor Menteri Rangba ula ong ba ke jingmi jong kate ke projek kalong hadin ke jingwan jongo jong u shamaulai kenton masar hakaba ulai shim benta ke jing penkut yak wadut so lang shing pad ula pen bena bashen kin sedang yak kate ke projek hakarukom jong mission mode Menteri Rangba ula ong ba ke jingmut ban sedang yak ini kawak duit ke longkum kan nuksa ban pen I yaki wei pat ki wak duit ki badan haki wei pat ki shnong. Menteri Rangba ulu batharu ikitnat sarkar bakin pen kre ke jing tumu ke babanya na ke benta ke jing pentri kam ya kan ke projek. Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency MNREDA West Khasi Hills District manhakasengi palai kalano senyang lai hajar telik syarak solar Shaki kena school ki bapuli ke kelas 8 hadu kelas 10 jong ki khatsan teliki school ha ke district. Ya kani ke program lapan long ha ke office jong Deputy Commissioner Nongston ha ke balai don lang do MLA ke Nongston uba Macmillan Bersat kum Kongsan ringkat bat Deputy Commissioner ke district UPD Sangma haba ai jingkran ha kani ke jingilang uba Macmillan Bersat ula ong ba ke jingno senyang ikitik syarak solar kan yarap iki kena school ha ke jingpuli jong ki khamtam lara omdan ke boarding electric. Ula kentui ki kena bakin penduduk shibun ke por jongki haki jing puli bat ban penduduk por than haki mobile phone ne social media. Pada syaban penkut ia kubor sasi sin ki mat bakongsan. Lapan long ki jing rakhe ke World Red Cross Day haraj bawan Shillong jor ke jing shlei bat jing tuwa kendau klat arngut na ke jing ter ulap ba hari Khasi jantia bat yok pediang ke jing pasok police station ya ke nam Best Police Station ha Meghalaya. Mentang la poish ke bekut jang ke kubor ke bawan Shipi na ke All India Radio Shillong.